Kalong ke bawanra ya kidak jong ka jingkerman ba ka jingkemen na kabanta kinong yela kai sport hapo ka thanyong po bat hapo riboy district hi bar kawai hakabasyan hi ka sarkar jala kan sasim khia ban penbit penbiang no ya ka madan yela kai ka batikna ya ka balathmu ban tei ha ka snong pams im nong po ya kan yela penpau perthei de hadin ka jinglek jurip jong menteri ka tenat yela kai sport bat youth affair uba bante dor lengdo hakane ka jinglit jurip jong menteri ka tenat yela kai jong ka jela la senran langru da ka director jong ka sport and youth affair ka kong Matsudor Anwar uba Meral Bonds im MLA ka nongpo constituency u district sport officer uba PM Marbanyang lembat kiwi ha ka jinge don langru kinong yalam snong jong ka snong pams im ayo banwat jingtip ki babnya ha baide ba ka jingte ya ka kamadan ka bandon ru ya ka national athletic track ka katkum ka national standard mat kamadan yela kai football ka ba itnan ya kaba ante haka jaka kaba he kumba nyu akar tam ie ya kane kamadan la deban pen madan lengba ka skim kerpang kaba la penyo da Dr. Didi Lapang Chief Minister Barim jongka jela Meghalaya badru lengba ka skim NREGS ya kane kamadan ante ru haka jaka bal ai sobha da kanong po leadership nakaliang uba bante dor lengdo kum menteri ulapun pau ba udon ka jingtrang ban kantiu ya ka kam ilakai sport kamtam hadin ba ulatim ba ka Themri Boy district hi ka de ka wega district ka bala bananam hakaban sei ya kirang bat kithe ilakai ki balawan ra ya ka nam ka burum ya ka jela haki kam ilakai sport kumta ulakular ban budin ya ka ne ka jingte ya kate kamadan harangkat ru ban yakren bat ka sorkar jela bakan pestet ban trekam no ya ka ne kamadan kabadon haka snong paham sim juga kum sports minister ka ba nakaliang ka department ngi don lang ni ba pis DSO i utam i don lang i director jong sports kong Matsudor Anwar berkunjung lokal MLA jong nong po request bangin wan ban inspect ma bomdan ka proper ground mo na benta ka sports si wede po Riboy district ting issue yawan namar nakaliang jong i MLA la request na do ti por ki ba aslam ni wanang simti kam ke jingwan jonga himenta kalong bang iwan bangin pek ke jinglong jingman jonga ni ka madan ngitip ya ka no ka jinghe an rei kalong hamen pek na dong sedong feasibility mo na ka benta bangin penan kampat ban khat na ka benta ka ban sawan ni katai ka dei bungi kwa tesa hari kan jing jurup jong pimenta fisham gumno par ka jing sham jong pimenta hi ba pilawan dal de sene chapo kamadan mentasa am location wise ka dei ka babiang palat tang bawa la ka taru na kaliang department tharai bla jing mot lang i director ka bahabangin pa man sobe pe bahay kalong kumno makai ban pe abro kiliang adangi thawi ka madan mo khamtam be athletics track ban biang na dong sedong ladam biang jing thau jing wok an sulong len ai kai kalong tang jing bulut kai ban sap ai kai bisa jong ka sarkar desa kumba pitip i mata ka Riboy district ka de ka wina ka district basai bahai kirang ba kithe la kai ba paunam ba kilong ra nam ka jela hiru den rei ka balong sokhya pare ka district hi kamdoni kita ki proper infrastructure dagi phai saki indoor stadium la ni kimadan kimadan ka ai ka jingsu jong pi kum u minister bo pe ka ni ka kam ilakai sa pi kalong kum ni na ta ka daw bling so khia ngi ru na kaliang ka department na kaliang government ngi ba hapo Riboy district imdan tang ka wiru proper ground mo banila kai football ni la kai athletics ngimdan ka jaka ka bobiang ngi ipat ba ka Riboy district kila ban produce sha shibon ki khna ila kai tede na ta ka daw ko jing so khia ngi pin sawan ni mentan ka jing request jong MLA ngi kendu apa house menakane budget session mentang ya kenduk biang ni request ngawan gani ka function ke berang sudap berang perkut ya gani ka district sports ke bopolong athletics meet jong arja ka pra teng so ba ajan kum ni ba wan pech sundan mangiru na kaliang jong government ngi so kyang i kwa ban kentiu ya ka sports si overall po jela ka jong kata ka de jing wan kenang jong am ta sing ni ti kum pi minta pidon pok government and then you're leading the government ka move ka jong pi as a minister halo ka jing sukia kamtam kamba pau menta ka district Riboy jongi hi kampat don ki artificial turf kamba ong kamba long lem skiwi ki district de halo kata ka don kan ka move na kaleng jopi am kata ka kadai ka bodon kam tambalong ngamnut banong hang ne rei ka ka ba ngi kwa ka long ba ka ngin pe du ka jing don fon jong sarkar ladang i suthu ngi kwa palat ba hapo Riboy district kin biang ki madan ile kai kuma artificial turf ngi la don janman ki district imat ngi la don tin rei imat de stang ka Riboy district imat ba empat don bat chapo cleariat ru nama kala imat ka is jaintia kumta imat ngi empat don rei ngila don tibat yakini ki bom empat don hi ki district ngin persyang na kaliang government ban take up wood ban yo ban bahak lang ki ka kamtam artificial turf bat kini athletics tracks kata ka deba government ka kwa
sin sakoi jikli sa te habai di par baka madan kurkalang yang mentap i baka po distrik kadikane ko madan ka baka khamhe barka khambyang hiru hapo ribo distrik jungi hano ka don kono ka jing simkhia na kaleng gomen man phai khmat pat sakate ka madan ka bala bit labiang baka ladon lupa man tala bun snem Hoi ka madan kurkalang ka dikaway na venue na wanta ka 2022 national game bat ngila kranshai ru bat ngila dia penbaik ru bat ki nong peniat jong ketua madan bat ki try jaka bat ki badai ban pet ya ketua benta nak kaliang ke department kala simkia bat kadai ngau pi kadai kawai ka vinu nak benta ka arajar arpuar ka madan kurkalang nakaliang ubak meral bonds im walaupun pau bakum unung ikmat jong kanong po constituency udon ya kathong ban phai khmat chak kamel kai sport madru ban pli ya kilat kelenti ya kisamlai lakai ula simkia ban wan yalam ya umentri ka kamel lakai syakane ka jaka ban jurip badru ban pun urlong ya kata ka jing angnut jong ki babun banyo no ya kamadan kabatikna kababha kumbalong lem hakiwi ki distrik jong kajala ti hadin ba ngala simti kum MLA ngilai i nadu kisdem ke banswa ya ka jeng penmi jong gari boy distrik i ke jongi ya ki athletes ki no ya kai football bagi wi jai sports mo repair nen data ka daw wala don kamba kham tam hanong po ke district headquarter ngadir MLA jong gonong po district headquarter ka daw ngilai ya kran bahabat i sports minister bat di director bakin nyawan dengan segi inspect ini jaka khanang ba inyo ka standard ground ka bangin la le do athletics football bagi wi jing le kai hang ni bat ni pen pau jing sungu ru ya ka dor bar chnong pumps in ka bala kloi ban ai gani jaka ni pen pau jing sungu tong ba chnong extreme member baro yang dor bar chnong ya garaj ki badon ka benta ban ai gani jaka nam tang jing mentoi jing kun samla ban kentiwi kam sport apo jong ka distrik jungi kumujukran na kapor baban kentiwi kam sports kade gawe na ki aim bat ki objective jong aku MLA ban tre ban kentiwi kam ya kai apo di ka distrik jong tapi kum MLA kan don kano ka jing budin pat ban pun urlong ya kan ka jing tumu mentala ne ka jing post ni jong pai ba kanong po banyo ka madan boben since day one bang simti kum MLA ta ka daw ngalai kran kum honorable minister wi ong apo house ngalai kran ngai budin ya gani banda kesngiru ngiyo ya gani kabu wan yalam kenang i ban pe jaladi bat banagaliang jonga nganom song thaj ban budin bangini yo ya kani ka standard ground hang ni hanong po bing district headquarter banda kejuk ke por ban terkat nang ta ban kentiu ya ka madan kurkalang kum gawi ne ki venue na kum ta national game sau arajar arpuar to ya gani madan i yo baga ai ka right menginti mengin namadan adu nyokar ai nyokar te ngila apply ngila pan naga MLA scheme hakpon long imah ngila yo te tamba kampat long tembalong mata hajin kata ini MLA bam taru ila arab itu kan nolor kata ni treru naga scheme NRJS itu kendra mengiti teru tiba pau manga ngiti ni NRJS tu te sangat tahi te habai de lada ka government kadon kam jaka susu ban penhe lane ban pelong kum kita ke standard size tum bagi don kam hatu ka kanang don gini gi benta ba ka fi na kan kasnong nane karaj kidang la ban ai sa government sakte galiang ngila ban ai ma di chani te la wit surong la sura te ikermen ba yo hi namar ba Hajisya kata nyo akar kaldam. Nomor sua bangin pan ya kata kejing hek kano don kam komadan nila dawat intip ina sport department ban snai ta ka standard size ke don kam nyo akar. Te nila pan hina karai bangin nyo akar. Karai ko da ai da kedulir ini kesnong bangin long try ke madan.